ki baro ki palok ki badan hangi ha jela Meghalaya. Hagni ka po ngadon ha Delhi hangi ha Jantar Mantar ban yes ngaulam bat ban yadon ringkat ban kershan. Ya kani ka jing ki jong ka corporate Jantar Party bat kumjuru ya ka jing syat ngan jong usonam monchup. Ubala kal balakot syadu ka arpesan sni hagni ka sni. Kumba PE bakani ka jing ki kamde ka jing ki jong ganu ka political party hindai kani ka jing ki jong ki kena samla ki badan ya ka jingkit kli bakwa panuan ra ya ka jingkala ha kani kari bat ki bakwa panuan ra ya ka jingkala ha ka bede bat puli putih ngewan ru akani ka por ban pensau ba wat mengiru nak jela Meghalaya ngia kershan ya kani ka jing ki bat ngalai iru bagidon ki perlok samla ki ha ka jela Meghalaya ki ba layalet bat balaya protes hangni ha Don Bosco Square ban ngai ka jing kublai ki namni nanong ba Delhi nang ya chakmat ban nang ya chaprang bat ni kermen ba kani ka jingle dan bo jong ni sarkar BJP kan sadu bat kan sadam bat lada ki kena samlahi ki wan chakmat nom don kanu kebor jong kanu ko political party ru kabanla ban pentronnya pi kawit lada ki kena samla kim tik astan balada ki kena samla kim yang nabenta ka hok ka jongki bat nabenta kata ka future ka jongki ngin sa susya ialam bakalabet nakaway ka por nakaway ka party sa kaway ka party kumba PE ngim dan por syu menta bangin ya up ya kiniki politicians ki bala ramba ki bala temen ki balet nakaway ka snong sa kaway ka snong ban yolorni hindrengi kwa ya kinong yalam kiban wanra ya kajingkala ha ka emlang salang ha ka ri bakajaj ban riu bakala de kapur baki samla kin yalam hi daladi yaladi badho ni don kam ye ki riu temen ki briu ki baladon ki badon ya kataka jingkit khali bakin guide yangi hindrai ngim don kam ye ki briu ki ba yalam yangi tang da kataka thong ban kwa ban syong hak suki ndai ngi kwa bangin yo ikta ginong yalam ki bandan ka jingkit kli bat tang katahi hagni ka po nang ni na Jantar Mantar ngi dan lang bat kini ki perlok jungi ki bangam isu tingi kerman bakani ka jingi ki jungi kanlong kabajab kublai shibun kublai syajar ngo ublai untuk ku yapi